Ngidan hang ni bat I kertong jong ke VPP bar ki singkon bar ki ngi yaka result ka hadu mentai ka counting I ba ka VPP kala lead hatu phi long confident hak by day bat ka result mentai ka sin. Oh na kaliang jong party nadu adian bingla dep ya ka tu ka jing ya lej ka jing ya tur ka jong I kleng sodong I lengba ka jing mi ka jong pai pa ba ya ka jing trang ka jong pai pa te I don hi kata ka jing kermen ka scam bangin poi sha ka thong ka ban se ka bang laban ong ka jing angnot hi ka jong pai pa ban I ya ka jing kala ka ni ka ri ka ba it ka jong ya kaliang ka sanchar kadar Pitrai kani ka jing lead ya mentahi kumba ka lead hatu phila yu I lupa bakan long kumni nadu dang step ne kumnu ne kar kum ki predictions ni ki jing page mi ki jong phim kum ka party ngi khmi kum bakan long kumni hi te bat so kmen ai ngo yu play ai kublai yaki ba mo ki ba long hadu kan kata ka round kamening ko ngam pad I tang ne ki jing ong jong phi ki ka yang jong media ya kata ka jing lead ka jong I te kum ka party ngi khmi lenti ka kum ka tahi te tang balong ni apa de ka por ka dang bon mo kat hadu pandap lut e baro Tile si shubu menta lada ka jam shaprang ka VPP bat kayo lesi kayo ka jing job pitharai hai ba kade ka strong point jong ka VPP ka ba kiwe ki party ki duna lesi ki ba ki long ka ba PP don kata ka jing khlain ken lesi la ka long campaign la ka long ka concept ka jong pil ni to ka jing thumu bat ki agenda ki jong pil ne ka ban pinlong lani ka ba confidence pi ka ban ai shaprang ka ban pinlong pi ban jam shaprang ko hi ka nong rim ka scam ka jongi ka jingi jingai ka jongi na kamenta ka ne ka state hi barok ka wei bat ka wei pat ka jing thrang ka jing angnot ka jing pai pa pan yo I no ya ka ba thmai ka ba ka jing kala pat kum jo ru ya ka ban yo I shishai ka ta sanchar khadar ka ban long shisha ka jing kerku yo pai pa babon balang kum hakani ka singi ngi ba ka thli ba ni madan hang ni kum kurtong nganget ka don ka tu ka jing lesi ka jing sosngan la ki don lang ki supporter man ka por philet ngi ki don supporter ka leng menta ka singi manu badan bat phi bat ki pat ba kumnu kom kini saudong ye don ang kum ngitip ka ni ka jaka ki bakila makila penjari tu ka section 144 te de na ta daw kinong kashan ki jongi ki ba ni kum ka party ni ju sneng ni ju kraw ki ni ju pen I ki tu kum ta ki ru ki burom ya ki jing batha jong ki nongelam jo ko party tu kum ta tang ba ki don saudong